Jingpule na kitab beningkong Samuel kelenong kepakatsan kerkot katin riu hadu arpulai. Kumta Samuel ulaong ha usol. Kenyo ngan yathu ipi ayu U Trai ulaong hanga henne kmen. Te Samuel ulaong. La pilong ubaren ha jingpe jingpi hato umdei mapi ukli jong kijat Israel. U Trai ulapensle ipi kum usim halor ki Israel. U Trai ulapha ipi benle kawai kakam bad ulaong kilet pendu kon ya ki rius niu ki amalek bad yale bad ki hadu bakin dalukopom. Te Blei bad de pim kohnguh satya ya ktien U Trai. Blei pikin rum ya ki mar clear wan bad pile ya kabas niu hakmat U Trai. Usol pad ula jawab ya Samuel. Ngala kohnguh ya ktien U Trai. Ngala let syakakam ba U Trai ulapha yanga. Ngala wanlam yu akak usim amalek bat ngala penjat thiau ya ki amalek. Henry ki pat ba kilara ya ki mar clear wan ya ki blang bat ki masi ya ki kenja mar babahatam jong ki balabang ban pendu ban dub kenya ha U Trai Blei jong pi ha Gilgal. Hangta Samuel ulaong. Hato U Trai kamsngu ba ya ki jingterwa thang bad ki jin knya ban ya ka jingkohnguh ya ktien U Trai. The shisha ka jingkohnguh ka khamba ban ya ka jin knya. Khamla basha skor ban ya ka khlem ki blang. Ka jingyele persha ka longkum ka pap ka jingle bertong ka jingmutluk ka long ka basniu kum ka jingmani Blei thau. Na marba phi la kyntait ya ktien U Trai uru ula kyntait ipi na ka jinglong sim. Ka ktien jong U Trai. Ka sam sanpo ka khot pra hadu khandai khatin riu hadu khatin yu arpuwe bat arpulai. Ngam penram ipi na mar ki jingkyntait jong pi ki jingkyntait thang jong pi shilante rakmat jonga. Ngampan masi kertong na sem jong pi ne ki langbrod na ki kenhun jong pi. Ha ki rius niu padde Blei uong. Pidon hok ayu ban spell ya ki hukum jonga ne ban kran shipang ka jutang jonga. Pi ki ba isi ya ka an jonga pi ki ba kendat shadin ya ki ktien jonga. Ya ki ne ki kam pi lale bat nga ngan shus ngap jar. Pi tharai banga long kum ba pi. Menta te nga ken hiet ban ngan penram mi phi. Ka jinknya aingu ka pendon burom yanga ban ngan pen I ya ka jing pen im Blei yaki babha. Ka gospel kat kum Marcos kelenong ka baar kat khot khat pra hadu ar pho ar. Te ki senran Yohanes Baptist bat ki Pharisi ki ju sha jingin. Ladon ki bawan shaw Jisu ban kelli. Balai ki shakri Yohanes Baptist bad ki jong ki Pharisi ki sha jingin ki jong me pan kimle kumta. Jisu ula jubab la mo ba ki balawer sha ka jingkawai shong kurim ken sha jingin the lele ruem kad ba unong let kurim dangdon bad ki kimla ban sha jingin Henry kan boy kapor habaya unong let kurim an shimno na ki hagata ka sngi tekin sa sha jingin. Omdon ubasar deb da kalingkhot jain thamai ya ka jain kop barim. Lada kumta kalingkhot bathmai kantar ya ka barim bad ka jingpei kan sa khamhe. Omjudon ubabu ya ka wain thamai hakilwasni barim. Lem kumta ka wan kan pen pthi ya kilwasni bad ka wan bad kilwasni kindu baro ar. Kawan batamai ha kilwasni batamai ken. Ka gospel jong U Trai.